Tangi ai ngu yu blay ba hagini gisngi ngala biangi ga ban wanra shafi. Ya gani ga waipa ga jing hikai na ga ktien ga jong blay ka ba don kam tam. Ngala ju kren shibon ngala ju ai fi ga jing hikai. Bat nga ai ngu yu blay ba blay udan shibon ya ga ban hikai pat yangi. Ya ki ai ki ba thamai ba ki ai ki bangila ya ga bangin khams ngot ho ya ga jingi dai ga jingi baru blay na ga ktien ga jong. But hadin bangala pule, hadin bangala pule jingmat ngala tuairu. Ayo ibo blay klem ino ingi udan shibon kektien. Udan shibon ki nongrim naga Bible. Udan shibon ki jingpan pau. Ya ka bangila, ya ka bangin snotho shushu. Ya ka ni kektien ke jaw blay. Knang bangila, ya ka bangin ya. Hagata ga lenti. Kabaw try ukwa ya ka jing im ka jingi. Te hagani ka por nga kwa ya kabangan pengen mau biang e fiba menta ka dai ke sngi ningkong kabangi dangshu dep yo snow le semenen ke sngi ya ka ktien ke jong play kabanga pelaj apo ke YouTube channel kabanga keren sepang ka jing shukor hagi sngi ke bakhat do bat nganget kala long ka jing kerku ya ki bobon ngadang sidap keren ru ka voice message menta lightly kabanga ai ka teng dakali now try but ngala keren ni kani agi lai tali ki voice ki jonga but nadu ko part 1 nadu ko part 3 but ngala penkut no igutu na mar nganget tangkat tu kala biang but lada fi snap but yai snap kalong ka jimen to ai ya ga jing im ko jong fi te menta ka sngi nga ai ngu yu play hot nga sngo yu play mingila la ai ga ban penlong what ya ka online prayer meeting ga sngi Saturday ga pon nyaw buje but dan ki priyo shibon ki be join ha ki tu ka link ka bangi penlong i ga jing duai nyaw buje hagas ni sajan. But kumjo ru ngidon ya ka online service ka bangi penlong lingba ka online ha ka bangi la ya ka ban keren ka tin ka job play kum hagas ni Sunday menin gisngi ha ka pol san baje janmen but nganget kala long ka jingmen toy ka crowd ya ki bobon ba ki brio te ha ka ni gisngi ngadon ni ka ban ai ku play fi baro ki bas ngap ka tin ka job play baro shikata but ngadanget ru bo play unang yai ker khu fi haki eki bekrau ngatwai bo blay un penlong ifi nang ni shikmat bapinla yakaban yang scam hadu ko bakut bagini ki jingi kai ki mangi hikai fi ki nomlong setia tangga jing sngotanan ki nomlong tangga jing tim nregi nong kan nongrim bapinla ban yang bagin long ka jing shai fi finla ban ya beru try halagasni te menta gasni nga kwangan hikai yaka wei kaktien naga Bible kabangalangan ong kani kektien kedai ke bekham jeleu le sin kektien ke jong try bat kedai kektien ru ke badan kami ngi bangi dei ke ban snot ho shai ka namar la da fi snot ho shai ke ni kektien kan ya rap ti fi bapinang kumno ban shakri yo play bat la da fi snot ho ngan chu ai pa ke ni ke jinglam prang bala da fi snot ho ye ke ni ke bangan hikai fi menagesngi nganuat ban ong bapin la ban yang apedeng jing bapin la ban yang apedeng jong jing du jingerman bapin la ban yang ga jaka ka basa marway bapin la ban yang apedeng jong ki jingale ki bobon jong jing em bat bapin la ban snotho balay ki ja ke e ka daw ke e ga bangay kendo adin mga shakri utray balay ki wan ja ga jing em bat kumno ngan la ban job yaki nganget kani kanday ka ban rap bahay fi baling ba kani kektien tanggo mai kektien ngan keren menagesni kata kadai ngan keren nah gani gesni sepang ke Jingphla esi film sengot ho kat bangam pal pensyai nama da kektien gesingi ong ka ke Jingphla nrai ha kektien English wali sui e nama kani kektien kala long kektien ka ba pat ba da kektien ke siru bon ngi shet yo snow but ha kektien gesingi ong ke Jingphla kat bah ketin English ni ong ke testimony but habang ong ke testimony ngakwa bapin sngot ho kamot ayu gani ke testimony fi ngan keren sepang kani ke testimony lan ngan keren sepang ke Jingphla fi gani ke Jingphla ketin ke singi dan tanggawe ketin but ni ong ka ke Jingphla nrai kam da dai tangkumta nama ketin testimony ki basngot ho English pi sngot ho Lasingan pensyai fi kendiat cuai ke begini ya cikmat. Kenang bangan la ban pentroi kam. Ya kani ke jing hikai jonga da ka banga penon kam da kektien testimony.
but pig basngap what la da don playing jong fi le se pim the so to e gtin English in right ndang la pen shai ya ga jingmot jong ni gtin testimony nga ngai pin sa shai but nginom ya pen don kam da gtin Jingphla khambon ne singan ong hi da gtin ga siru tang ba khambon sini ngan kren da ga ni gtin testimony ga ni jingi kai jong abaro namar gtin testimony kadan ka jingmot pi ga ni gtin phla gtin Jingphla ngan pen shai fi kumne ka ai ka ni ga testimony fi hakarukom sngo thu jonga ka ai ga ni ga testimony nganam da pen shai e naka rukom perthei rei ngan pen shai fi naka jing sngo thu jonga ya ga jing tho naga ktien ga job le ndanga la hikai shedin bi so thu are min ta tang khandiat ngan pen shai shiwai ga ni ga ktien ka mot ayu la ni ka ai ka ni ka Jingphla la ni ga testimony snga ba ka testimony ka dai ka ta ka ba pen shisha ni ka ba pen tikna mo ka dai ka ta ka ba pen shisha ka kunja evidence ka kunja jing pen tikna la ni ka ta ka jing pen shisha ka krane ka proof ka testimony ka dai ka ta ka jing pen shisha ba ka ta ka jing pen tikna da ka jing tho ni da ka jing im jong brio ka dai ka ba nga kwa fin chai ka testimony la ni ga Jingphla ka dai ka ta ka ba pen shisha ni pen tikna ya ka no re ga no ka ai ka ba yikindo la ni ga ba ja ga jing im ka bangi yo i but ya ka ta la pen shisha la ni la pen tikna de ga jing tho ni da ga jing im ka jong brio te halor jong ka ta ngan keren khendia de ga ne khlang ba fin shai namar ba la dangam keren jrong finum sngo tho namar nga perkhat ru na ka benta jong phi gitu ge bam de sngo tho e ya ka ktin English la ni ka ktin let's see what a Bible ru don pring jong phi let's see phim de kham yo ni ge jing kai ban nga kwa ki wei ru be gen ya sha fi kani ka testimony la ge Jingphla ka dai ka bang kwa ngan ong pi ngan ai ka tang ni ge jing kren jonga hato phi don ne em ka Jingphla Hato fi don testimony ni em haga jing ya len tigi jong fi bro blai fi kata kan pen shai fi ngan keren man tag sngi ngan ai kerte ya ga ni ga jingi kai kat ba la ngam la pen kot ngan beteng ka ngan ai kerte ni ga jing keren jonga hato fi don ni em ka testimony hato fi don ni em ga Jingphla ya haba fi shakri yo blai ka pilong ni em ga testimony pilong ni em ga Jingphla shi ki brio fi katakan ni rap fi ba pinda shakri yo blai la da pidon Jingphla la da pidon ge testimony ge jingem katakan pelong fi ba pin sngo tho ba nda shakri yo blai ba pinum su shakri gum to tang balu mala ban su shakri tang ha ga rukom ga ba shilong madai mata mong bu dar ta ktien ba pim da perkhat e ga jing shakri blai rei ka ba blai kwa ina ga jingem ge jingi snga ngan bu igni ga point kabau blai kwa bangin shakri u hadu bangin da pen shisha ni pen i daga jinget jingi hadu baga perthei kamla shu banlan ya ga jing shisha ga jong blai ga jing im jingi fela da bisno tho ya ga ta bau blai kwa bangin shakri u ta mangin yo jingur khu ta mangin yo jing pen im ta mangin shu yale chita shabneng ha ki ta ga de ga don kam e ta ga de ga ning kong tam rei ha ga ni ga perthei abangi shakri u blai u blai u kwa baka jing shakri blai jingi ni day ban poi shadu shau tau pot jong jing shakri blai jingi bangin da pen shisha ne pen i daga jing ngat jingi daga jing im jingi habangi shakri nu try hadu baka perthei baro hadu baki ba marjan jopi hadu ki parlok jopi hadu ki ba trai ba pi hadu ki ba saudong jopi kinum la shu ban len ia ka jing shisha ka do blai ubadana ga jing im ko jofi ka ta ga jing kwa ka jo blai na ka ta ga daw ngala pen shai fi mene ba ka Jingphla la ne ka ai ga testimony ka dai ka ba pen shisha ne pen tikna da ga jing tho ne da ga jing im dengan sa pen i fi ga jing im da pi pulena ga kitab sam ka na ga ba shispa khat kandai ka de khat ka ba shispa arpo kandai haba ka bible ka kren chapang kani ka sam ka penan kami ka ktien ka jong blai da kani ka ktien ka ong kumne ka sam ka bashispa khat khandai khat bashispa ar khandai ka ong ki Jingphla jong me kilong ki bopla na magata ka mensim jonga ka rakhi ki hakibe ki kimtien ang ne ag ktien English ka ong ki testimonies mo kita ka Jingphla fika ba pen pawang ne ba
ki testimony lani ki Jingphla jong blay ki day da ka tien ka jong uru ngala oi pi da ka Jingtho ni da ka jing em nak da daw da ka Jingtho ka day ni ka Bible fi ka ni ka Bible snap ngan pen shai fi ka ni ka Bible ka day ka bala tho ki da gi hajar snap but nga kwa ngan ong fi kat kum na ka ni ka Bible ka dan ko man rio hajar snap ye but ka ay ka bang nga kwa ngan ong fi ka ni ka po snap ha kat kum ka ni ka Bible la tho ye ka na do Genesis adu Jingphla but don shibun ba ki brio ga pertei ki ba mi na do mendai hadian bala pen mi ini ga Bible kini ga Bible ka dan riu pun riu tuligi kitam but ka dai ka ktien ka jong blay ka ba kraw pala ka ba hapo jong ka dan ko ma sau phawet ne sau sawet la ngam bakla ki non tho ki bo blay la sei na kelang ka pertei ki bam dan jing dai ki bala ka jong ka culture la ka jong ka rukom harai ki dai ka bala persat men sim do blay but leng ba jong ki lala ban sei haga bala pelong ya ni ga Bible bala pelong ika hapo gin riu pun riu tuligi kita but ka ai ka bang kwa ngan ong fi ya ni ga Bible ngap ngan keren shoi ka tabo pin shai baka testimony lani ka tien ka jong blay ki ong ika ga Jingphla lani ka testimonies balay ki ong ki testimonies na magidan shibon ki kitab ang ni but nga kwa ang pin nang ni ba yak ni ga Bible na do men shua de ya jars na ma do men tagis ni dan ki priyo ki bamut ban penduk ika dan ki priyo ki bertemu ban penduk jat ika dan ki bapa ban kang no dan ki bapin benar ba ni ga Bible kan omne tangkat tu kan ni spa snem kan du no ban nang tade dan cipun ki riu start ki balen blay ki ba persha blay ki keren ki ba persha kristan ki ba persha mo yo blay ba im ki ba persha ki ni ga Bible ki ong ba kan ni ga Bible kan sa du no ba kan sa kalalong tangka fairy tale ni kare tangka ta ji tu khana puriskam kalang tangka history but ngani tu ifi ki priyo shibon na do mendai kala persang man pendu ye gani ga Bible ga belong ka tien ga jong blay and rai hadu man ta sngi ka tien ga jong blay ga dai le sila nga bu ni ga dai ka kot snapa ka dai ka kot ka bala de bun tam ha ga pertai ka tam ga ni ga Bible ye ki kot baro aga pertai na ka record hi kat kum ga jingbu bet jong ki priu gi be yet benia ka Bible ka dai ka kot ka bala dia bun tam ga pertai bani ki kot jong no ro ka ta ka dai ga ban ning kong tam ga ba pinyo i ba blay uda pen shisha uda pen loy ka ga testimony ha ga dai ga pertai ba ga Bible ka dai ka evidence ka proof shapang ka jing shisha ga jong blay fi ka Bible ka dai ka bala pule bun tam da ga brio ka pertai langit bun tam dagi brio ka pertai bat ka tam ya baro namar balai ka tien ka jong blay ka ni ka Bible ka ni ka Jingtho ka ba blay ula ai bat ula pen shisha ba ka ni ka Bible ka dai ka Jingphla ka jong trai ka dai ka testimony ka ba pula fi deni ta dawa ni ka sam ka bisis pa kan dai ka bisis pa ar bu kan dai ngapuli tangi ka ni ba u nang tho e ka ni ka sam u ong ki Jingphla jame ki long ka ba pula balai ki pula namar kinesa ki priyo ki haban puleka ki haban ngai adu bentafi yo iba ka perthi ka haban ya hagata ka bo blela dep krana ni ga Bible fi igni ki jingja baro ba jaman ta ka perthi ki ja kat bakum ka ta ga Jingtho ka bala dep ong ni ga Bible nakata ka daw nga kwa ba hagni ga por ba pin snot ho igni ga jing shisha ba u blay u ba snot na bi lada pi pulin naga sam ga ba shispa khat kandai ka khat ga ba shispa sau pun ri wong no uang ni lada pin pulin naga khat ga ba ma ka sam ga ba shispa khat kandai ka khat ga ba shispa sau pun ri pilap ka dan sakani ga Jingtho ru ga bu ong ni singa ngala ka angam e to pen e nga dengan sumar ye ki Jingphla jame kabamot ukut jingmot ang eba un pla ay un sumar yagi lagi testimonies ki jong try fi ka ta de ga bang kwa nga nang pi ni ga pa pi pule ga Bible wa chu pule ka kum to chu pule ga tin ga jong play ba nga de ban chu pule wala chu pule ga tin ga jong play ba ga de dan le gi pri ga bam chu pule shu gi tu ki benta gi tu ki prophet gi berit tu ki Nahum gi tu ki mo gi tu ki Obadiah gi tu bar khat ma ba gi ong pule le gi tu nang ta pule gospel wa ju gi ju nang ta pule no i go proverb nang ta chu pule gi sam bas no tanan nang ta gi chu pule gi ta chu pen pau nang ta gi ngoma nang ta gi pule mo khat tu
kat ni yaki shit yaki jingja ki kam ga apostle dan ba puli Bible ta karu kam rei ngakwa kan ong fikin mau kan ni ke tien ke jong play ke dei ke testimony ke ba play ula ya lamika na ka generation kala ya leng ba ki test ki ba bon ba ngakwa kan ong fi kan ni ke tien ke jong play ke kalalom ke Jingphla ba nei ne ta daw pide pin shania igni ke tien ke jong play ke testimony ke jong play mo ke Bible ke testimony ke jong play bo play habo la keren ula dep ong kala ja bat undang penlong ya ka bat pinum la ya la nagani ke testimony ke jong trai nak daw ngai pila shai nang ong ke testimony pi snot ho kamot ayu kadai ke bo play upen ti kenala ni pen shisha daga jing tho kamot ke tien ke jong play bat daga jing im ke jing ngan sei kai bnia efficient sheki we pat ki jing kai lesen rating ini page ya ke testimony kenapa bon preng job pipin singo thok e ke testimony balai nga ong if shakri yo play do pinda long ke testimony tang ini page bat nga na Bible ka way ka ba shai kada na ke tin ke job lesen an kham shong slam nga shai singo tanat ban keren ni ke ni the people ya ke Bible ha ga gospel ke jong Yohanes ke nang ka ba khat way Pinlap baga Bible ke keren syapang kini ke long ye, syapang ke Mary, ke Martha, baru Lazarus. Lalu pin pulih ia kini ke long ye, la record la ni la buk jing tha, hapren ki art lagi jaga. Kawai kedai hang ni apa, kabang pulih menta, Yohanes long bakhat way. Pinlap ia kini la keren ru hang tai apa ke kitab ke gospel ke jong Lukas ke lenong ke ba Shipho. Lapin pulih duduk khat ke balai pu prater. Fin lap yang ke gieng ba kadai imat kan ke gieng kadai ke sa khon suat. Nama ke klem tho ki kime ki pa ke tho be tangi ki ni lai ngot shipra. Hang ta yau Lucas lele ke klem pat tho yau Lazarus ke tho tangi ke Mary ba ke Martha dei ha ni le nong ka khat wei bangio I balakin thop lang yau Lazarus budei shipra ba ki ni ki arngot ki kentai. Fi ida pi puli ni gala nam ka ba khat wei pi lap ang ne ba ka Bible ka shi tho bet ba udanu wei bo pang u Lazarus na Bethania na ka shnong jong ka Mary ba ka Martha ka para jong ka ba mut ka Bible ka ong ba ka ni ka dei ka ta ka Mary ka ba pinsle itra ka jinsle ba ka ba nyat ki jat jong nuclear jong ka ba para jong ka u Lazarus u lapang Fi ngakwa ngan keren biang gini ke pot klang ba baro fi ke besngapin sngo to ke testimony kepada jing tho ba ke testimony kepada jing im jong prio fin de puli hang ni ya gini ke jing ja sngapa de pi puli ba nang ni uji su e ba ya gini ke yeng ujurong malaga poru ya lami ke sunran ki let ya gini ke yeng ki shong gi sa ki abam gi di ba uji le rong malaga por But ke Mary ke dega baju shong ki jat ke jong train dega Martha ke dega bun kam Lazarus ngam tip chai ulai. Hare udei ubrio ubau play uye ubau Jisu ye. Namar habau pang bagi phaya thu ki ong uta ubame ye upang da pipuli ne bin lap ki ong kum ta ke ni ke Bible. But da pipuli ke ni ke tin ke jong play da habagi phaya thu show Jisu bauta ubau Jisu uye upang Kaktin ke jong play gong Sengapa ngan puli hagar khat besar jong ni lenong ka khat wei gong habau Jisu te ula yo snow ula ong kani ke jingpang kamlong she ka baniam hadai nak penta ka bura mu blai ba an penan bura mu khunu blai deka u Jisu ula ie ke ta Martha ba ke ta para jong ka ba tau Lazarus fi ya kita ki bo blai u ie ya kita ki bo blai udan ke jingthumu ya kita ki brio ki bo blai udan ke jingkhat Unya lami ki haki jaka ki bakham ban le ayu baka jing im jong ki wala da ka ikum baki rung leng ba ka test hendre ka test kan kelalong ka testimony bat nga kwa agani ka por bangan ongi fi nang ni ba pinda shy ba agani ka bang kren namar fi puli hang ni ujisu uda iet palat agani ka yeng Ndau yo snow bo pang ka Bible ka ong ula iet ia ka Mary ula iet ia ka Martha ula iet ia ka para jong ka ba tau Lazarus Namar kata men ba ula yo snow bo pang ula nang sa arsni aga ka jaka ka bula dan fi ka ba mat hang ne ba Jisu u i ia ka ni ka yeng nda fi pek ba ne ka pen kelumar ia ka ni ka yeng
Kapan kelumari ke senran, kapan kelumari ke beriau, kapan kelumar lot dia ke baya buat yo try. Namar ulet ba makan ke yang urung mana ke por u iet je kene ke yang bat ha ke por ke ba u klem dan ma u Lazarus u yo pang bat ke jing pang ru ke dai ke ba udana te me ke jing ya. Ke pa yet ho jo Jisu ba Lazarus u ba u iet e upang rei ke Bible ke keren shai ba u Jisu u iet. Fi balai u Jisu u iet ye kene ke yang. Kadau kadai ukwa ban penmi ia ke testimony na gini kaya. Ukwa ban penmi ia ke Jingphla na gini kaya. Fika takade ka mga kwa ba pintip aba bi shakriyo play. Shakriyo play mday ba bi pensyong nong rim ha ga jaka ga jingsok. Wala pensyong nong rim ga jing shakri play tanga ga jingkar kuwa gi kamba. Wala pensyong nong rim na ga jing shakri ba piyo ia ga juba. Hari pensyong nong rim ga jing shakri play ha ga ni ga nong rim ba ha play ha ba me iet yang me kwa ba me na penlong ia ga jing im jonga ka testimony ha ga ni ga pertai. Aga takin kan ya rap yu fi ba pin nget yu play. Katakin kan ya rap yu fi ba pin ya chikmat ban shakri yu try. Shibon ba ngayo i shibon ba ki brio. Ki ba khlem sngot kho ia ga ni ga jing shisha. But bon sien ni klumar hagini gisni lay bagajing shikri play gala khamsung ni yo tin ga jo play ni ya teng teng ila le sok pala ga jing imbat ka jing im jongi ga khlem long ga testimony shagani ga patay na ga daw ngan kren ni gani bangan hikai fi ba pin sngot ho ni pet ba ga ni ga testimony na magani ga testimony ga ga kraw people nang ni ndaw Jisu u khlem le ngan ong biang ni kiten ka pen klumari ki senran ka pen klumari ka yeng ka jong ka Lazarus ro ya ki men le si ka pen perkhat yo Lazarus kat ba umpat ya namar ba u Jisu u bejurung ni ka yeng de menta u klem le sange ban le pep ban le fi nga kwa ba pen tip ye gane dan na pleng jong fi le singan kren kendian khnang makan ya rap yu firu dan na pleng jong fi kadan ka por ka ba piduai blai juba ndre dan ka por ka ba piduai ke no ga jing e blai khlem juba hon ngam ong e ba ka de ni ka down dre la da fi yat bet ba blai da fi shakri yu blai da fi tip yu blai ba fi money yu try ga dot not baro ba fi yat ba blai ba fi khlem yu ibu blai on juba walit mut ba blai u le ben ye fi walit mut ba blai u e ben u nyo shiliang khmat kani ka dai ka ba blai u mut ben ya ka ban penmi na ga yeng jong fi ya ga ege ba ba bat na da fi snot ho ya ga ta kan ya rap fi ba pinum plumar pinum kijing mat pinum knyum fi gini ga ba pli kim snot ho ka mari ga mat hakim snot ho u Lazarus ro snot ho ka ba pen plumar tam dai gi senran kila sngaw le rain na marbat uji su ki le malaga pon ke yeng ki bam ki di nga jukran ni ni jing seng ong la da dan no ko yeng ko ngi shai le ba bor bor ni slong ni bam ni di ni mo malaga pon ni bam yo jan ko yeng yo shan ko yeng nda ki dan ga jing pang pha khot ngi pan ngim tre le ni shong hadien sa alai ngim tre le ha bi dan pa ga jing e ba hadien tam de tam bom tre le bagi pang nda yap ru mle nda la ap e adu nda yap ru mle e adu lai sngi ru khlem le on tap ru lem lek pi na pet ba ikum ba hang ni kalau persya e garu kom jeng igi brio la da le mangi ngani tu e pi brio bro kha inu manji sensio la sikini tot la sikinom tre shu iru ban ngai e ga bangi kren la sikin ken no bagin kren pen man ga tien ga bu khor ga sneo Hadai u Jisu perkhat e ga ga akor brio da perkhat e ga jing sneo jong ki brio namaru blai u Jisu ki blai u ya da ga rukom blai utip balai usange baru utip balai uklem lek wat la da kibriu kim so tho ki sunran kim so tho unum lek namal ko wai gadau ukwa ban penmi ye ga Jingphla nangani ge ye ukwa ban penmi ye ga testimony ka ba ga perthai bro ko wai kan yo tip shaphang ka jing krau ko jong play fi dena ka gadau da fi puli ge ni ga Bible fi yo ina ge ni ga tien ga jong try ba ndakala dega por ka ba Jisu yo ibo Lazarus ula pangbat ula dep yap bagila tep lais ni la da pentikna la da penshisha ye ki bahayeng basem ki jiu baro ki marjan marpa ka Mary ka Martha la da pentikna la da penshisha ba u Lazarus ula yam na mala i do lais ni la pensumi ut kum kom ji jiu la klain de jan yap ko to na khli ka jan bat la da penshisha ba la ra yu ka krong bat ba la lek tap ba la tap yu shapo ka jing tap ba la khang
lapan tikna bat hadu baga martha pol bo jisu mut penmi pan ka ong wali le shu nama ula put ka ba mut bar khat kila da tikna kila da shisha bo Lazarus u layak pila malo law let no tangadin bo yap sikenta din ru ndau penmi pat ki priu ginom nange kanom dalong e Jingphla da law let adin tang si sni ru kinong le si usu klem pa da yap ba but dai nak ta daw jisu kwa ban penmi ye ge testimony ka bam dan tlet ka bam dan brio ki bala ban len ni gani ke testimony nak ta daw u I khamslam la daw blay u I khamslam u kwa bagan mi ge ba kham crown nang ta nak ta daw nga kwa bangan kran ni gani ngin si hikai sedin re ngan hikai shwa tang gani ma de singin ni shong gani le naw fi de fi puli gani ngan shong khamslam ne fi u I ne ndakala dai ka por fi u blay tip ye ge timing ye ge por u dan la ge por ndakala dega por u ong kumne gi sanran na pipulil na bakhat we gi khat banya u ong hadin ka tati u ong gi sanran ya nginya let pat shajudia kita gi sanran ki ong kokun rat dang shibet kita gi ju gi wat dong ban len tem ye me te men net hang ta u jisu itu om dan khat ar kan ta shi sngi la do nu ru ya men sngi jin thot satya na ba u yo I gi jing shai jong ni gi perthei rela da ununu ya min met ujin thot na bagda jing shai kam dan ho ula krenti gini ki ek eru adin ga tau ong ru ki ulok jongi ula zrazu yotia rengan selek bangan kersiu ana kum tagi senran jong ki le ong ku traila da yotia ti unio khia ba fi da pi puli gini ga jing jana ne fi lap ba hagni ga bible ndakana de ga timing ga jong jisu ba unlek ban le ga kamba kam dan ga ba eu fi do play mut ban jubab no ige jing duwai jingi kam dai ga be but nda haba lesingan kran ni gane ni ga pot nda haba jisu mut ban lai ki senran ki klumar balai namar ba ukhlem lai ga por ga bi dan kam ulai nda bam dan jingker mencho kim tip ya ga uda ong rukum ni uang kada bahade uda ong ta uda ong uang bina polisi ni sedien uang kum ni tangi ni polisi ni ketin ke jong blai u jisu uang kum ni sengap uang kum ni uang sengap kan polisi uang ulah kerani gini ke radien ulah ong sengap uang ulok jongi Lazarus yu tian dengan selai ben kesiu anak kum tagi senran tu gile ong ko trial da yu tia uni ok ba jisu kran chang gajing ya bat kile mot bu ong chang gajing ja thai na ba yu tia anak kum tau jisu ulah yu thu shin nai ki Lazarus ulah yap no te nak bin ta jung singa ba ga tian pi balai jisu klem le ong ki senran ni ki tian wang tin nak bin ta jong pi ngas ngau komen ba nga klem le lani nga klem da nang ta ba pin yo ngai Henry ya nginya lecho fi lada fi kwa ban tip yo galenti blai gane gane galenti blai u jisu u kwa baki senran ki bobot yo ban hikai ki bakin tip ba u blai kwa bakin shu bot yo bakin shu shakri kum to kwa bakin da yo u kwa yala deru bo nda penshisha bo de khon jong blai bo dan go bor jong ga jing em ga jing ni pat u kwa ban da penshisha udah ong ini kikian nak benta jong pi ngas komen bang khlam don anta fi mdai nak benta jono nak benta jong pi ngakwa ngan ong fi kumne la fi degi banget yakini go por la fi haban ya leng bag jing wali mut bang ni ga dai nam ta jong pi ni ga dai na benta jong yeng jong fi ni ga dai na benta ka jing shakri blai jong pi na benta nam ta ka buram jong blai na benta ka jing don kam jong ka kam go jong blai blai shim da pi ben peniai but ndau penia ya fi u shipor ndau shipor ya fi tega andre la da fi tip ya gani nong rem kan penlong fi ba pin kemen balai kemen na mar nak jing im jo fi ujiat ban pen mi ya ga ta Jingphla shaga perthei ba u play ko ban pen kam da jing im jo fi wong ne nak ban ta jo fi ngas no kemen ba ngam shim la da nang ta ba pin yo ngai ndre yang ni le no fi pulinang ni u Thomas yo bala khat Didymus wang ki parasan ranjo yang nyelet ngiru ngini yap no lembat u fi ka de ki jingkren menti gane ula dom ula bitar balai ula dom namal ba u khlem le ga por ga de msu su tau ong no ta ka tin nga ga se ong la da pi shakri yo play la da pi mut ban shakri yo play ka jing mut jong pi kan dut kan klebe ka jing mut jong pi kan kluma namar pinayat bat u Jesus Christ pinum su tau
Namar le kat bakum ke rukom beriu jengi, trai kat kum ki an beriu jengi, le kat kum ke rukom perkhat bagi jingkwa bagi jing temu beriu, ule kat kum ke jing sngau tu jong u. Nak kata daw ki senran ang ne ki lai, kelumar u Thomas lele udah keren korwang, yang ini lek ini yap nak sunan buat yang ni msutu sutau ni keren kat sebalap msutu sutau pang krem lek por baba lek ningkong bagi kat kikiau lek nda pang lek ubam yim jongki ngiru le bam lang masing le ran bala pak kot lek bat mentapat uong ini lek msutu sutau nak kadau yang ini lek ini yap nak sunan mat ya yap mat shalen ma ustu judia mat ya yap le si usim dak dak rukom hari ujisu utip ya ke jinglong jongki senran bagi datang ke beriu kim sengot ho baru blai tau ya ke jing ongro But teng irung iklan keluma nangi kendu ki test nangi yu blame juba ngi kren ka chabalap ne blay tau la da fi ne pat ban bot yu try to khna manum slam nganom da pen slam e namar ba kani ga bang kwal ngan pen shisha fi nda haba u jisu ngaba nda kila yele ulet kababu ko ang ulet kila ula dan lepas saus ngi jing tap Lazarus kababu ko ang ula ka Bethania kala jan Jerusalem ko jingai ko Armail but shibun ki jiu gina yawan man penting ani ka Mary bari ka Martha and rai kan san kan det nda ula jan po yang kham jingai na ki yeng jong ki dan bo ni thu hayi ang bau jisu lawan rai bele namal nga lesing am dan po kan kran ni bele klemrung namal ukwa nakani ke yeng manu na gini gi armut shipara gi banang ban yang khmat cha uban penlong ke juba bat nda haba marsin tip bo jisul awan de ga martha ga yang ning ko bat nda haba ga martha ga mare ka let ka klem duai ka klem le e ka de ga martha ka ba kan roy yo Jesus Christ ka ba ong gini gi tien ga ong lada medan hangni upara jangan mlaya fi bon ba ki briu ki perkhat bet bam dan la chu fi gini ga ka lada upara lada menjin lada ni upara jin la ya memang wala kata por ni le chum no lada nga keren manga hakru ko bre mawan kata por mawan mentali le la dep tep ru la saus ngi jing tep mawan le yu fi jisu juba wang lada pin puli ba na ni jisu wang ka ngalong kata ga jing kata ka jing mi pat ba kata ka jing utau ba ngai hanga lau yap unio pat baru brio baru ba baru ba ngai ha unom yap la no pangai ye gane kaya thu ko ngot ku trai ngai ba malau kris ku jong blai ban so je ka pertai vi ki dan ki kristan ki ba ngai ka ktien ka jong blai re ki klam la ngai ba blai ula ba le ka kamba ka jing ka jong ki ha ka tu ko por kata ka de ga sneu palat ini ki sngi teng ngai ye kata ka ban sawan ngai re mentang im la ngai but ujisu uong ka martha manganum kren jrong ngene uong ka martha khile no she yeng khat ye ga para jo fa pengen pani fi khindiat na ga khat ga bar pu para jo no ga khat we ga ong onda kala ong ta kala le no kala khat kerpang ye ga meri ga para jo ga ong unong kai wan baru khat ye pa ka ha ba kala yo snau kala yang kum ni ru kala le yo uji su umpat chim la po ye ga ga sinong re la don ga ga jaka shaga ba ga martha kala le tani onda kum ta ga jiu ga la don lembat u ga ga yeng yo pentingan ne ka ba kala yo ye ga meri ba kala yang kerki ba kala mi no kala bo de ka ki ong kala chi ga jing tap ga mania mang ta ka meri nda kala po ye ga ba uji su la don kala yo i u kala dem ngon hakik jat jo u ga ong ku trai la da mala don ni para jo nga unom da la ya wat la ka penan kam igi juk ki ktien re ki jingle bat ki ktien gi baga kren ki don ka jingkit chimot ka bakraw ngan pen i fi khindia fi ga marthan da ga le ka khat yu unong i kai ka address yu jisu go monong i kai vi pule ga khat bar bu pra ga ong unong i kai uwan bat u khat ifa kat ban da ka america wan POE nda haba ga poi yu jisu ki jiu gi bot ika Hereka Mary habagale marsen po ya janjau jisu katip kayo i kasnuthu na magadega ba shong gi kjatjo kasnuthu bo jisu udai o Messiah udai play namakata ka daw ko baning kong tambaga Mary kale marsen po ya jisu kadai kademngan hagi kjatjo hagi wiki kentien kamani utrai ala da fiyo e kataga ktien kadai bo best tamme gji imji compare de lada pim singo tho balai klem wan balai para u ni u men jonga la yap ngam tip chu kum ngan im nang ni chman here haba pi wan hi show play wala pi don chibon gi jing etho pi don chibon gi jing duai la pi don chibon gi jing get a gi jing im nga kwa pin nang gi ne
bahaba piwan show try kabaning kong tam nai pat kerki ban duai na ni ban pan na ni ban yetho kabaning kong ka bapide ban le kadai money you try na mau de play ala da file kumta finyo you blame pen me fi ke crown na ke jim jo fi ka marry ne marsan pa ye chaka ka budan kala dem ngon ki chal ka bakran baka money fi ki jiu kinu money you know la da kim tip bau tau de uplay mashkuran ko de kita but POE ka ba arang ni ka klem ong ko nong hi kai ka Mary ka khot yu jisu ko ong ko try kana ka jiya per ka ba crown apa deng nong hi kai ba lu try but deni ka daw POE ba le ka Mary ka nang ni kini ka daw de ba ka de ka ba shong barabor agi ka jat jisu men ba ulai nak ka daw ba jisu klem wan u kwa ban pin mi na ka ni ka yeng ka jing hi kai ka ba crown palat ye ka pate ba ka we men ta kham tam ye ngi ki ba ngai ban nak ni ge yeng ni i ke e ke kraw fiu i yang ne nda haba ga marry ka dem but haba ga duai ka khadi u ku try what la ka on ko mo on ga martha ndrei ka rukom duai jong ka ga per ka ba ka on ka marry ka la yam ki ki chat jong try but ka ba ka on shai bo jisuru abo yo i u jisuru yam fi ngashat kerane ni manu bala ban pen jau mat yu try kapamot kumno fi shakri yu blay ka ega ba kta palat yu blay ba hadu ba kana kta ye ga do no jo jisu bo yam ka meri ga klempani yam ki sunran gi klempani yam yu trai re tang ka meri ga ba penjau mat yu trai kumno ka la ban penjau mat de na man ba kanang ban mani yu trai wat hapedeng jong ka jaka ka ba la na fi snot ho ye ga ne me da sni kan penlong fi ki brio ki bakrao habu shakri yu trai Fiyo i hang ni, la pipuli na gani ka Bible, ndaw Jisu wan na mga miyo siya sibon ka por. Ngan po siya gani ka testimony ka badaga jing im siya. Fi indaw po hang ni, uyat ho ukaliwang siya no pipo, ukialam siya lom jing ta. Nda po hang ni wang kalino ito maukang, ka mat haga yang nakamat ka ang try, ka tao la smay utong ndaw Jisu ang pamtip pala na pangay, panyo i ka buram jang play. Pikin mau, nda habaw Jisu yang, nala play maukang, u Jisu yang, maruang ini kiktian. Uduay wang. Ngatip ba medyo sngaw yung nga. Ang ngangay, mamalaphain nga. Ay begini kibriyo, kinyo tip, mamalaphain nga. But ndahabaw Jisu duay. Upertada ka surga bajam, wang, Lazarus tomina. Pi ikaktian kabaw Jisu kren, kakraw pala. Kaktian kabaw Jisu kren, kadonbor pala. Kapirmi pat yo Lazarus. But ndahabaw Lazarus umi pat nagajingta. Masyukuran ng kat igani. Kipriyo kila lingo alot baro. Pro kipriyo ba ng tualom jingta kila klumar. But ngan siya pin if yang ni. Bandaw Lazarus ulami pat. Kaniga jingja kala banak lang ka pertay. Banda kala jak lang ka pertay ka Bible ka kren siyay ba. Kala nang ka bakat ar. Kipin lang yung Thanksgiving service kaniga yin. Kaniga family, Martha, Mary, Lazarus. Kipin lang yung ginseng ay ngo. Agal nang ka bakat ar. Taka mga kwang ni kaifi. Fiyo iya ka kamba aga yin jong fi Pilipin nang ban penlong ka jing aingo. Pipulil nang ka bakat ar ki penlong ka jing aingo. Penlong ka jing kawai. But ka Mary ka pensle ka jing sle. Ka Martha ka le jo biyang ka tray kam shet ka tiyo. Nega badan kam ki brio. Jing seng dan kam Martha ro. Namar ki dan ki ba tray kam. Klem ja klem jing tarom lang. Henry pipulil na ka Bible. U Lazarus. U klem le ye. Pensle ro eam. Ang no shet jing shet ro eam. Henry ka Bible ka ang u syong bam. But u Jisu hagamit bam. Ngan puligal nang ka bakat ar ka bakanday ka ang. Anda kumta upat ba babon na gidigijiw ula tip baudan hanta. Kilayawan omtang nakabentaw Jisu hi. Henry bagin yo iru yo Lazarus yo balala penmipat na gibayaw. Henry kita girang ba lingdo kilaya sla bagin yo penyap no ito Lazarus ru. Namar nakabenta jang usibon na gidigijiw kilaya kendriya no bat kilaya ngej how Jisu.
fi kani ka dei ga bang ko nganong fi kani ka dei ga pat ka bau Jisu kwa tam ukwa ban penlong ya ga jingim ko jong Lazarus ka testimony ka ba krautam ha ga patay bro ko namar baro kitip bau Lazarus ba ya mdan bala len ki Pharisee ki nong tho ki rang ba ling do kimla shu ban pen ram ya gani namar baro kitip kilailet pentengan ng yeng jong ka Mary kilayo ibo Lazarus la yap la tep yu la saus ni but minta ke jing im jong Lazarus ka day ke jing im ka ba umdan kaman yalap umdan kaman perta un shishong bam ki priu ki wan na keleng pertai da pipuli bahang ni ki Greek na keleng pertai ki wan ki priu na po Galilea ki wan ki priu na keleng pertai ki wan pet mdei tang yo Jisu and ki wan pet ye testimony ka ba im ke testimony ka ba crow berkata kade ke jing im jauh Lazarus ubala yap bat mentau la mi pat fi kata kade ka ba blay kwa na ke jing im ko chini fi shakri u blay nai shakri ba fi shu yap malu mala na kwa fin shakri u blay hado ba pinda yap lut barok ke jing long do ke jing long sarong ke jing meng barok na yap lut bat pin yap kumno de ke jing sham de ke jing kendo bat nda fila mi pat nang ta pdeng ke jing yat nang ti ke be e fin yo I haba fi yang scam hado ka ba kot bat pin yo I ga we ke singi bo blay pin yang pat ye fi ki brio barok hat kin yo I ba ke jing im jong fi ka lang ke testimony na ka ta ka da ke jing hikai jong ana ka benta jong fi ke dai hato pidon ne em ye ke testimony hage jing im jong fi nganget ke ne gala pen shai fi ngin se pen shai shu fi ge jing hikai ge bisdien ngan peteng be ge ne se kumba art part e hage bangan hikai fi ye ke testimony ge jong play tangin ni lek lang ngin tuai nganget gala shai ngin ni tuai bat fi hage ni ge por ku tuai de ge jing nge yang nang ne play de ge jing sngo na ai ngu i ken try ba melong blay ba kraw pala nga tip ken try melong blay ba don bar mela ken try ga ban penlong ga kamba ga jing im ga junkie na da try ken jisu be it ga ba men penlong gu pa ba ga ni ga jing hi kai ga ni rap iki priu baro ga ba yos ngau ba blay be it banginum shakri me shiteng shiliang banginum shakri me tanga pedeng jong ga jing job ga jing yo jing ga khun rei what hap deng jong ga jing e ngin yang na mangitip nang ta men pen mi ye ga testimony lani ga Jingphla jong ga jing im ga jingi bangin la ye ga bangin pin pau shi ga pethei bangin net shi sha me try a blangi ai ngo me shibon ga brigen pai shame habagi yo I ye ga brio ki badan ga testimony try nga ai lut shame ga buram ha ga kerteng ga dong chi sungi tuai amen but amen amen u plain ko khu fi ko blai shibo